khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ki bor pynïaid ka Welcome Gaïang Memorial School Jowai ha ka sngi Saitjaiñ ki la kynmaw burom ïa ka sngi kyrpang ki kmie ki kpa jong ki khynnah skul kaba tip kum ka Parents Day. Ha ka jingïalang lyngkot kaba la sakhi lang da kiba bun ki kmie ki kpa jong ki khynnah skul, u Reverend Menriet Kyndiah u la ai ki jingduwai bad ka Doctor Wakiru Kyndiah ka la ai ki kyntien pdiang burom. Katba ïa ki kyntien kyrpang haba ïadei bad kane ka sngi la pashat da ka Kong B W Nongbri, Secretary School Managing Committee, Welcome Gaïang Memorial School. Ka Kong B W Nongbri haba ai jingkren ka la ïaroh ïa ki longkmie longkpa kiba la pyni shisha ïa ka mynsiem ïatreilang bad ki bor pynïaid skul na ka por sha ka por. Ka kyrmen ba da ka jingïatreilang ki nonghikai bad ki kmie ki kpa, ka lawei ki khynnah kan bha kan miat. Na ka liang ki khynnah skul ki dap da ka jingkmen mynsiem bad ki khmat ba phuh samrkhie ban ïoh kiew rynsan ban pyni ïa ka sap jong ki ha ki rukom ïalehkai pynbyrngia bapher bapher, kaba long shi bynta ka dak ka jingsngewnguh sngewburom ïa ki kmie ki kpa jong ki. Khatduh la pynwai ïa ka jinglehkmen da ki kyntien duwai na u Reverend Doctor E R Tongper. Since 2014, our country has been plagued by divisive forces. TMC is in Meghalaya with the mission to empower the people, uphold the ethnic cultures and traditions, celebrate the sacred land. To oust the proxy BJP government from Meghalaya, be the change, support TMC by calling on 96877 96877.